U Bah Charles Pyngrope, President ka All Meghalaya Trinamool Congress Meghalaya, u la ong ba kam don kano kano ka jingshah thied da ka bor pisa kaban pynbor ïa u baroh 12 ngut ki MLA ka Congress ban leit pynïasoh sha ka AITC. U la ong ba kano kano ka seng saiñ pyrthei ka hap ban bei tyngka ïa ki kyrtong ïakhun election, hynrei kam dei pat ba ki MLA kiba leit sha ka AITC mynta ki shah thied. Da kaba pynpaw ba ka election kam dei ka kam kaba lut phut, u la ong ba ka shong eh ha u kyrtong uba ïakhun ïa ka election namar ka jylla Meghalaya hi ki peit ïa u briew ym ïa ka party. Une u nongïalam barim ka seng Congress u la kyntait ruh ïa ka khubor jingkynnoh ba ka jingshah rem ka Congress dang shen ha ka by-election na Mawryngkneng constituency ka dei namar ka jingaiti ïa ka kam convener ha ka MLA ka Congress na East Shillong, Dr. Ampareen Lyngdoh. Ym shym don kum kata ka jingkren bad nga bad ïa kiwei ruh. Hynrei in politics, every political party, shuwa ka election, ki na fund ïa ki candidates. Namar ba, as per the rules of the Election Commission of India, phi hap pyni ïa ka, naei ba phi ïoh ka pisa bad kumno phi pynlut. That is normal practice by all political parties. Hynrei ba phi ong ba ki thied ïa ki briew ban rung sha ka TMC, kata te, it's something which has not occurred. And kan ym long ïoh phi ong ba nga leit ba ki thied ïa nga te ngam hap. No. Ym shym long ka jingkynnoh ba shim ba ka election ha kane ka por mynta ka long expensive palat. Ka lehse ki lah ban kynnoh ïa ka TMC ba poi sha ki MLA jong Congress. Ban long no. Long ban thied ïa ki MLA jong Congress ban rung. Yeah. Election is not necessary. Lada phi trei ba, if the people have their faith and confidence in you, that's half the battle won. Half the battle won. Te kumba phi mynne ka kamra hangne Paul. Nga kam thied da ka pisa. Da ka jingtrei jingïeit ki wan. Shi tyngka ruh ym wan pan, wat ka bai kali ruh bun ba phi, ki leit phai da ka kjat. So it all depends. Ba kwah ban theh ka pisa te, un theh. Kumba lada ka treikam, treikam te, nobody knows. Huh? That is the thing. The main thing is, like, kumba nga la kren mynne, ki don bun ki bynta kaba decide ïa ka outcome jong elections. It will have impact because it is a party that has a track record, proven track record. Kumba ka jia ha West Bengal. Against all odds. And the main thing is the leadership, the leadership is strong, right? Then everything follows. Kiwei kiwei ruh ki ïaid beit. Without the leadership, the jingïaid. But if you see both the Congress and the TMC, the ideology is all similar. Except there is more discipline in the TMC. And kata ka chairperson jong ka AITC, Mamata Banerjee, ka la ong ïa ngi, la pynleh ka rung Mamata, suba maintain discipline. That is why, as soon as I have the organizational structure in place, then half the work will be completed there only. Because it is not that the president has to be present everywhere. The vice presidents, the district presidents, they will conduct and make sure that all the blocks are constituted under the AITC. Em, ngi la pynshang, katba ngi la pynshang. Hynrei ïa ka vote share jong ka Congress ruh ka la neh hi te. Mynshuwa u David u ïoh katto, mynta kane ïoh kham bun. But let's say it is always the case when the government is in power, the advantage is always with the party which is in power. In normal circumstances. There have been other circumstances also, but normally ka shu jia kumta hi. Em, nga ai ma nga hi. Nga pynlong ma nga i convener namar ba phi ïohi ïa tu por. Dang shu dep jia kumto i khun te. Ngam shym lah ban concentrate long 100%. Te nga ong i kong company suba ïa phi shakhmat bad ki team. Ngan don ha syndah bad phi. Te kumba ka la kren kumta hi nga leh. Hynrei ka kam ban hap trei hapoh ka on the ground, nga la ong ïa i kein. Hynrei ki meeting te baroh nga la peit. Meeting step, meeting miet, naduh na Nongkhyllem Pynriang shaduh sha kut, ha khlem peit to ko ïa. Te ngim dei ban kynnoh, briew la jied, la jied. Ngim dei ban kynnoh ïa u. Phi nyngkong eh nga la kwah ban pyndep shuwa ïa ka block jong ngi jong ka Nongthymmai. Te mynta sngi phi la ïohi ba baroh, naduh ki samla, ki longkmie, ki rangbah bad kiwei kiwei ki seng ki la ïa rung sha ka All India Trinamool Congress. Te kawei ka kamram jong nga ka la dep. Kum u MLA, kum u president ba dei mynta, mynta ka taïew ngin sdang ban form ïa ka organizational structure jong ngi. Ka mut naduh president shaduh sha ki booth presidents pher pher jong ka jylla hi baroh kawei. Hadien kata ngin sa pynsngew ki paidbah ïa ka rukom treikam jong ngi kaba long very people friendly. Ngin leit man lai constituency. Phi ba mar ba ka rukom pynlong meeting sha Garo Hills bad sha Khasi Hills kam bapher. Te mynta phin lum beit hajuh shane kam long re namar ba kam jngai ki area. Te ngin hap pynlong district wise lane constituency wise kumta ter ter ban pynrung ïa ka AITC sha ki paidbah. To na un ba enrollment drive. Yes, conduct enrollment drive. Lem ba ngin rung sha ka block, namar ka block la don pa. Te don ki block kiba neh bad ka Congress, don kiba mih na ka Congress bad ki form ïa ka AITC. Te ngin pyndep shuwa ïa katu ka program jong ngi. Hadien kata te enrollment drive te mynta hi ka la sdang. La sdang. Bad ki blocks ki dei ban pynlong ïa ka enrollment drive. Lem ba ki block kan wan sha president jong ka block, kan wan sha district president, kan wan sha vice president, ka poi sha ngi. Sha ka organization structure. Phi, nga peit hangne hapoh ka jylla jong ngi khamtam Khasi Jaiñtia hi. Ki briew ki la ïohi lypa bad ki la rai lypa. Te ban shu ong ba ngin hap pynsngewthuh ba ka lem ka party ba kumne ba kumtai, kam da don eh ka jingeh. Peit kumta sngi ban ïathuh hok ïa phi ngam shu poi pyrkhat ba kin wan haduh katno. Ki pyrkhat tang 500 tylli shuki la palat ki hynñiew spah. Ha i por ba lyngkot kata ruh da ka message bun ba kim don hi tu WhatsApp ruh. Kim don ki poi ban dei ba khot. Te mut la dei ba ai public ïa te mut la control shuh. Te kawei nga sngew ba nga kren bad ki riew rangbah. Ki peit ïa u candidate ki. Ngam ong ïa nga ki. Ïa, ha ka politics. Imat ha ka Khasi Jaiñtia jong ngi. Ki peit shuwa candidate te phi. Hadien ka sarong ka seng ki. Namar u candidate lada u biang u briew bym long te pynjied da ka seng te mynñiuh. Te kata ka jingsngew ka la rung ha ki paidbah. Ma kine ki Congress u dai te. Te ma ki ong ngi vote ïa u Bah namar ba u Bah trei na bynta vote, u suk trei na bynta paidbah. That is most important na suk. Ïa baroh. Baroh. Ma ka TMC ka dei ka national party te. Ngim lah shu jied khyndiat nangtu nangtu, ngi hap leh beit full. No, no, they are issue based, they are personality based, there are many factors that determine the outcome of an election. But the primary factor is not the color of the party. Primary factor. That is what I am saying. Em, ngin hap peit u briew ba lah ban poi sha thong. That is normal. So, many parameters ngi hap use, no. Ngin hap peit ka jinglong jingman jong u ha ka saiñ pyrthei, ha ka imlang ka sahlang. Kita baroh has to take into place. Ngam pat nud ban pynpaw sha ki, sha ka pyrthei, but it is still in the confidential discussion stage. Te ngam kwah ban shim ki kyrteng jong ki. Sa ki la don ki ba wan. La don, la don. And phi tip hi ba mynta ruh kim lah ban wan namar ka don ka anti-defection. Te kita te hypothetically ngam lah ban ong.